Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi la ïohsngew na ka shithi sha ki Hebru ba kren shai ha ngi ba ngi dei ban long pynkhreh na ka bynta ka jingthait bad ka jingjahthait. Bad ngi baroh ngi ïohsngew bunsien shaphang ka jingjahthait bymjukut mynsiem. Bad ngi baroh ngi donkam ïa kane ka jingjahthait ha ka jingim jong ngi. Bad dei na ka bynta ka jingjahthait ngi pynkhreh ïa ka jingim jong ngi, ngi pynlong ïa lade riewblei ha ka jingim jong ngi. Bad ngi ïohsngew na kane ka shithi ba lada ngim husiar bha, lada ngim shim khia bha ïa ka jingjahthait kaba ngi dei ban ïoh da kaba kohnguh ïa ka hukum, da kaba ïaid ïa ka lynti jong U Blei, ka don ka jingma ïa baroh ki bym treh ban pynkhreh na ka bynta ka jingjahthait. Bad ka jingjahthait ka long kawei ka ktien kaba kongsan namar ha ka jingim jong ngi ban puson, namar U Trai U Blei u la trei baroh hynriew sngi, bad ha ka sngi ba hynñiew u la shongthait. Bad kane ka long ka jingkdew ïa baroh ki briew, wat lada ngi don bun kam, ngi dei ban wad ïa kata ka jaka shong bad U Blei. Hapdeng ba bun ki jingïaleh jong ngi, katto katwei ngi dei ban thrang bad ngi dei ban poi sha kane ka jinglong jong ka jingjahthait. Jingjahthait hangne kam shym mut ba ngi wan Mass ha ka sngi U Trai bad ngi pyndep ïa ka rukom. Hynrei haba U Jisu u kren ha ngi, lyngba kane ka gospel mynta ka sngi ruh ngi ïohsngew ka jingjahthait ngi lah ban ïoh ynda ngi la ïoh jingmap ïa ki pop. Bad ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, haba wan ïalam sha U Jisu uwei u briew ba ïap shiliang, bad um shym don bor satia ban ïeng ban ïaid marwei, bad u donkam barabor ïa ka jingïarap jong ki briew bad wan pynkhih ïa ka met jong u. Bad kat une u briew, haba u la poi ha khmat U Trai, u la ong kumno? U la jubab ïa ka jingpyrkhat ba rit jong ki Pharisi kiba bishar pynrem ïa u ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ki. Namar ki la kylli para ma ki, une u long U Blei ne u long u briew? Nangno u la ïoh ïa kane ka bor ban map ïa ki pop jong ki briew? Bad mynta ngi lah ban peit ïa kane ka jingjia ha kam bniah. Ko hynmen ko para, saw ngut ki briew ki la wan ïalam ïa une u briew uba ïap shiliang ha khmat U Jisu. Bad ka jingpan jong kita ki saw ngut ka long ba une u briew un ïeng un ïaid. Namar ki baroh ki la tip U Jisu u la don ka bor. Na kata ka daw, haba ki briew ki ïohsngew U Jisu u la wan phai biang sha Kapernaum, ki la ïoh, ki la pynpriang ïa ka khubor, bad ki la wanrah bun ngut kiba pang. Bad une uba ïap shiliang u long uwei na kiba bun ngut kiba pang, ki la poi ha khmat U Jisu. Bad ngi lah ban mutdur, la don bun kiba pang kiba dang ap ban ïoh mad ïa ka bor na U Jisu. Bad U Jisu pat u la peit ïa une u briew uba ïap shiliang. Bad ka jingpan jong ki briew ka long ba un dup ïoh jingkoit jingkhiah. Bad U Jisu pat palat ïa ka jingkoit jingkhiah une u briew u dei ban ïoh, U Jisu u la peit ïa ka jingkoit jingkhiah mynsiem jong u. Ngi tip, haba ngi pang ngi shitom, bunsien ngi duwai ha U Blei. Ngi baroh ngi long kiba duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah ha khmat U Blei, ha khmat U Jisu. Hynrei wat haba ngi pang ngi shitom ruh, duna ba ki briew kiba duwai ban ïoh jingmap ïa ki pop. Duna ba ki briew ki pyrkhat ban ïoh ïa ka jingjahthait, kumba ngi puson na ka shithi sha ki Hebru. Ki pyrkhat tang ka jingpynjem khyndiat ïa ka met, hynrei bun ki briew kim ju puson ne kim ju thrang ban ïoh ïa ka jingjahthait ha ka mynsiem jong ki, ne jingim bymjukut kaba ngi baroh ngi thrang bad ngi baroh ngi kwah ngi dei ban ïoh. Baroh ki briew ki pan haba don jingeh ban lait na kata ka jingeh, hynrei ym don kaba puson jylliew ban lait na ka pop jong ki, ne ban ïoh jingpynkhuid ïa ka mynsiem jong ki. Bad bun na pdeng jong ngi, ngi ha ka jingduwai jong ngi ruh, ngi duwai ban ïoh ïa ka jingtngen shipor arpor ha ka met jong ngi, ha ka jinglong jong ki ïing ka sem jong ngi. Hynrei ngi ïohi U Jisu hikai kaei re kaei kaba kongsan tam ha ka jingim jong ngi, bad u la ong ban ïoh jingkyrkhu hangne ka long ban ïoh jingmap ïa ki pop. Na kata ka daw U Jisu u ong, u Khun u briew u don ka bor ban map ïa ki pop. Lada shu mutdur, lada phi ïalam uwei uba pang sha kino kino ki lyngdoh ban duwai, ne sha kino kino ki nongduwai ban duwai, lada ki shu ong, nga duwai ba phin dup ïoh jingmap ïa ki pop, nangta u phah leit noh ïa phi, phi baroh phim sngewhun satia ha ka mynsiem jong phi. Phi ong, ngi la wan ïalam ïa une u briew ba un dup ïoh jingkoit jingkhiah lyngba ka jingduwai, hynrei phi pat phi shu duwai ban map ïa ki pop. Phin sa sngewdom lehse, phin sa sngew bitar lehse. Lada phi ïohsngew, balei phi sngew bitar? U Blei u la map ïa ki pop, hynrei phim sngewhun satia, phin ong kumno? Phi ong, ngi la wanrah ine u briew ba un dup ïoh jingkoit jingkhiah met, hynrei kin ym ong mynsiem. Bun na pdeng jong ngi, ïa ka jingpan jong ngi ha khmat U Blei ka sahkut ha ka jingpan na ka bynta jong ka doh, bad bynta jong ka met, bad bynta jong ka suk ka saiñ shipor arpor jong kane ka pyrthei. Hangne U Jisu u ïalam ïa ngi sha ka jingsngewthuh kaba pura. Ngi hap ban wad ïa ka jingkoit jingkhiah mynsiem nyngkong ban ïa ka jingkoit jingkhiah ïa ka met. Namar balei? U Jisu u ïohi ïa ka jingkordor jong ngi iwei pa iwei, jingkordor jong ki mynsiem ban ïoh mad ïa ka jingjahthait. Ka jingjahthait ka long kaba kongsan. Jingjahthait bymjukut ka long kaba kongsan. Na kata ka daw ngi dei ban trei shitom na ka bynta kane ka jingjahthait bymjukut ha ka jingim jong ngi. Lehse don na pdeng jong phi, phi sngap ïa nga, phi dang thiah pang ha ka jingthiah. Kaei kaba phi dei ban leh, phi dei ban duwai kham bun na ka bynta ban ïoh jingkhuid ïa ka mynsiem jong phi, jingmap ïa ki pop jong phi, ban ïoh ïa ka bor ban ïaid lehse shipor arpor, ne ban ïoh jingkoit jingkhiah shipor arpor. Lada U Blei um mon ban ai ïa ngi ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka met, ka long shisha ka jingkyrkhu. Hynrei kham palat kata ka jingkyrkhu kaba ngi dei ban ïoh ka long ka jingkyrkhu ha ka mynsiem jong ngi ban ïoh jingmap. Kane ka long ka bor kaba U Jisu u don ban ai ha ngi ha ka jingim jong ngi. Na ka bynta kane ka bor ngi dei ban duwai barabor. Ha man la ki jingduwai kaba ngi dei ban duwai ka long, Jisu, map ïa ki pop jong nga. Ïoh jia nga don kano kano ka pop barit baria kaba ngam kynmaw, pynkynmaw ïa nga ba ngan dup ïoh jingmap. U Jisu u peit ïa ki pop jong ngi. U Jisu um shym la peit nyngkong ïa ka jingpang jong uta u briew, u la peit pynban ïa ka pop jong uta u briew. Ïa ngi ruh kajuh. Haba ngi ïeng ha khmat U Jisu, u peit ym de ïa ka shi rynïeng jong ngi, hynrei u peit ïa ka rynïeng jong ka mynsiem jong ngi. Bad dei ïa kata ngi donkam ruh na U Jisu. Ha man la ki jingduwai, ko hynmen ko para, to ngin long kiba la khreh, to ngin long kiba kynmaw ban pan ïa ka jingmap ïa ki pop, jingpynkhuid ïa ka mynsiem jong ngi, khnang ba ngi baroh ngin kylla long kiba la khreh barabor na ka bynta ka jingjahthait kaba U Trai u tyrwa ha ngi, na ka bynta ka jingjahthait bad U Blei, na ka bynta kata ka jingjahthait bymjukut kaba ngi dei ban ïoh na bneng bad ngi dei ban poi. Ai ka jingpynkhreh jong ngi ka long na ka bynta ka jingim bymjukut, ym de na ka bynta ka jingjahthait shipor arpor ïa ka met ka phad jong ngi. U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un nang ïalam ïa ngi sha kane ka jingsngewthuh baroh shi jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi da ka jingsngewthuh jong ka jingjahthait bymjukut. Ïarap ïa ngi ban long kiba la khreh barabor ban ïoh jingmap ïa ki pop. Ngi pan na me ïa ka jingmap na ki pop, naduh ki pop barit baria shaduh ki pop bakhraw ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngin ïoh jingim. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynshlei ïa baroh ka jingthmu jong ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid, ba ngin long ki khun kiba janai, kiba khuid ha khmat jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.